Na Rympei U channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Jingiakhun election MDC and Nongshken konstitwensi kalathanimba. Hagde konstitwensi ki bela pau kyrteng banyakhun ki long kyrteng ke kongres uba monak chabong ubade nong thok khubor pau nam baru trai jong urupang ubade na omnyotmar ke kongres merikar puri na ke NPP kabale ke MDC mynta uba man bahat thaba na VPP ubade na penusla bat na UDP lasngotho ba an sapenyakhun yoba anthony kongwang ubala yakhun teng ke election MLA kabala dep na penusla konstituensi kumbala sawa ka surupai ba ka jingiakhun kan long ka bajwat bha padeng kini ki saumut kat kum ka jingiakren bat ki Bri U kate ka konstituensi la sngo thu ba ka congress VPP bat NPP ki dan hakat thong banyakni iaka nam jingjok namar ba ki dan ki tem jong ki kat kum ki jaka jaka ka election MDC syaka ki HDC bat JHDC kan long hakar hoi trik jong rempang araja arfusan maka jingpen bana kan long hakar arfusau trik jong rempang mano banjob hakani ke election MDC